Katba ka por ka nang ïaid, ki jingkylla ki nang kylla na kawei ka snem sha kawei pat ka snem. Kumta ki don pat ki bynta kiba dang long kumjuh hi mynhynnin bad mynta. Te ha kane ka por kaba mynta ngi wanrah ïa phi ïa ka khubor kaba kren shaphang ka ïoh ka kot, ka suk ka san, ka kmen ka sngewbha, ka kamai ka kajih ha ka longbriew manbriew. Kumta ki don pat ki bynta. Te khyndiat ha kane ka por kaba mynta ngin ïa kren shaphang ka lynti ka syngkien haba ïadei bad ka leit ka wan. Khamtam eh ha kine ki por kaba mynta, haba ïohi ba ka surok, haba ïohi ba ka la sniew palat sha kaba palat, tang ban ïaid kali ruh ym long shuh. Kumta haba sniew palat ka surok ka wanrah ïa ka jingeh, khamtam ha ki nongleit nongwan, ha ki kamai ka kajih bad kumta ter ter. Te lada kane ka surok ka sniew sah, kumta ki briew ki shem jingeh ban leit die ïa ki mar rep jong ki bad ban leit thied ïa ka jingdonkam ha ka jingim ba man la ka sngi kaba ngi pyndonkam ha ïing bad ha sem. Ngi hap ban ïaid lynti ha ka jingim ba man la ka sngi jong ngi lyngba ka surok kaba sniew kaba jot rathai. Kumta ka wanrah ïa ka jingdonong kaba khraw ha jingim ba man la ka sngi jong ngi kum ki briew. Teng teng kane ka jingdonong ka wan beit namar ha jaka ba ngin die ïa ki jhur bad kiwei kiwei ki jingdie kiba ngi die, ha jaka ba ngi lah ban die ïa ka dor kaba rem, ngi hap ban die tar noh ïa ka namar ngim lap ha ka por ba biang ban leit die sha ïew. Te kumta ka jingdonong ka wan beit khamtam ha ki nongrep bad khamtam ha ki nongleh business bad kumta ter ter. Ha jaka ba ngin hap ban die ka dor 700 lane 100 tyngka, ngin hap ban die noh kumba tang 70 tyngka, 30 tyngka ngi la shah minus. Bad lada ngi lah ban die ïa jhur, ha jaka ba ngin die ïa u phan 20 tyngka, ngi hap ban die tang 10 tyngka namar ka jaka palat ka ïew. Kumta ka jingim ha nongkyndong ka long ba jynjar bha. Lada ngi ïoh ka surok kaba bha, kumta ka jingim ha nongkyndong ruh ka long kaba suk ban kamai ban kajih ha man la ki sngi. Ngi tip ka por ka dei kaba kor tam ha ka jingim jong ngi kum ki briew. Te kumta paralok, kane ka surok kaba jot rathai kaba ngi hap ban ïaid man la ka sngi, kane ka bym duh ïa kata ka por kaba kordor ka jong ngi. Ha jaka ba ngin poi 1 kynta, ngi hap ban ïaid kumba 2 kynta. Te kumta ka 1 kynta la bam ei kane ka surok kaba jot rathai. Kumta ka wan beit ka jingdonong ha man la ki bynta kaba ngi trei bad kaba ngi ïaid ngi ïeng.